ki nongkyrshan jong ki kyrtong ba pher ki banyak kon ya election MDC sha JDC menta ka sngi lai tereng rampang kilami pai ba banit synran bat up ya ki kyrtong candidates hadu bandakot ka jingjurip scrutiny ya ki kot kisla jangki bat kilara ya kon ben hamadan na ka benta ka ni election MDC la sakhi menta ka sngi ki benta jong usurok yaw musyang hajan ko office DC Jowai kila dap smam da ki pai ba nongkyrshan ki ba wan haringkan ki jingrisa ka jingshan bat ka jingkawe yala ki jong ki lama ne ki party ba pher akani ka jingjurip ya ka kot kisla Scrutiny dak returning officer kalalong kabayat bidranti klem dan kino ki jingsha ujor ne syakantan baro ki kyrtong ki banyakon na ki constituency kilawan ban pensishai lede halor miet ban rai yakon ben hamadan haka arpoi terek rempang arhajar arsan katkum ka jingyo jingken kidan hado nyopulai ngot ki kyrtong ki bawan thep kyrteng haki arteli ki jaka kata ha DC office Jowai bat kumju ha amlaram subdivision gini ki kentup ka khandai ngut na ka NPP ka khandai ngut na ka VPP khadar ngut na ka INC khadwei ngut na ka UDP ar ngut na ka BJP bat jipho ngut kum ki kyrtong shimet Let's go!